berdosa berhikai ujisu ru akijing long kena ulah hikai ka Maria te nak ni dau nyui bahang ni ka Maria kalau yo ka takin hikai bahaba ong gumta kamod ban ong ba de ban klan ka jingek kalau hikai pat ya ka jing yo jing hikai na ujisu kalau hikai ya kita ki syakri sale kat bau ong sale kat bau ong bad jisu ong kumno nriu teli taki kraum kita ki mau ki don ha plau ying man sat ya ki kejat ban kuit mo bad hadu mentar ki don kita ki kraum hapo kana la pilek bagi dia ki mau ki mdure ti jisu long pendap iki daka modur we shi pewar po piang kita ki syakri tingi laya bun kam baban pandap ki ndru teli ki kraum badu jisu klampe ula duai ula kmiet sebeneng ku mau julek berbor wong ko pa kalong kemon ke jeme kaburam jeme kan teng shine ula ra ka kti bad klampe ula kta ya kata ka kumba bun sin ki kam ki bau jisu le ka deh ki jing kta buat dia ba sanya lengkut ro ulah kata ulah kata yau tu bomlat kren ulah shim da ka umbia jugu ulah kata atule jugu kijing kata jugu jisu da ka umbia ta yo bombat la ulah penkelan ka keti bat ulah ta ka khamat ulah kata di manta ya kani ka wine ya kani ka umru ulah kata habau bleu kata kadon gajing pela bat ke kata gajing pela kamlong syu kumakalong henrei kalalong kabala kerku Johnny sok tun badang syuklat no hagajing kren janga bat wang kumni padar nga kumu scientist na shem habang research na marbanga ngadon tang weu kidney jong para janga habang di ikan ke bat nga research kamut yu ka ya per yu ka kuit bat ka ka badang basyutong be nau naka put len naka pung haba research shemba ki basyutong naka chupan mi na ukor haba pi analyze kini ki molecules ki long kenram kimlong bejri handai ka ka belakarku ki molecules dan kita ki pengiat ki long bej ki long renti ki long disiplin te ngal ayu berbunsin ka bangalej kerkui ka ong di da kerku tugum taru kan ka ka bala kata da ujisu kan mau kam dei syu tangka wine jong ka jimpan bang handai ka wine ka bala pen bej ya ka jing jong ki bri ka di kata ka jing kemen arsya tapi page ka dictionary bible kamut ayu wine ha bible jing kemen te ka jing wan jong jisu ka jing a jong jisu ka te ka jing kemen kumbi kun kristan mo let's say lada bunsin ka jing long mas ngim laban ip ka ya ka wine rengi tip ba kamet jong jisu ka de ka ka don ru ka snam ti rei men hakanur kan kupor laga de ka hakajing pediang kemudian menengkong ngi ai bro ardur hakajing ya tho rung ai bro ardur bat ki kep ba per bodon khaniat ngut ngi ai ardur klempep kani ka wine kala kata sya ngi kani ka snam jong jisu kala kata sya banya thu ba ka bau jisu nai ka de ka met ba ka snam jong pipule na ka gospel ka kubiones lunong bakat khandai siamba usipai ula dung naga krung jong jisu bala kersoy ka barkasnam ka barkasnam kade kata kin ka bau jisu upan kala ya ke bau kata sya ka met bakasnam ku jong ya ka bangiru menta ka bangiwana ka mas bakut kade kata ti kade kat ni
kabala olong ka parsi hagane ka kampla ka bau Jisu ai bagalong ba kasawon ka por kaba amde mangan ai tangi kene ka wain kaba ngagar ku ba pinya kemen hagane ka jing kan tigurem henre ngan salong unong lait kurem ngan salong ulang kenya hagaba ngan ai yala ka jong kamet yala ka jong snam naga bantai jong pi bedur ke jing kemen na kata kasngi na kata na utau nong pej ya urang ba jing khawai ulong ngabjar rakhat pechani barobor hak jing khawai kinong ai jing khawai ki ai shwai kawan ke babha basdang bat hadian pat ndagilak ham yadi bah sa ai da kam podor dan rei unong lek kurem ulai ngi ya kawan ke bab hatam habakut penban to ngi thapti nam to unong lek kurem par khoi le thapti bat ke ai kata manu bat penlong kata ke jing thapti dei ka Maria dei Jisu apostol rokyong dei mangi dei Jisu jangi dei Maria jangi tikane kalong ka jinglong jugi kun Kristan jungi kan mau kohon man para bi ngiyo ai ka babahatam kabalang katelek kam jurim ngilias ngau ke jipule bar ya ke jing ai jong mensiem ngilias ngau ke jipule berengkong syapang kata ke kumba ka jing lai kurim kumba u dong lai kurim usim ya kan dong lai kurim hi tikum taru ah ke jing ngejungi ke dei kata kajing kemen juga arngut kalong hadu kata-kata. Kajing kemen juga habang iwan ni mani. Kadai benlong tek kumta. Kadai benlong kumba ki arngut. Hakas ngikan tu kurem. Ngi isisya. Hadu benong no nakaliang juga lapalat arpeu mentaki jing kenti kurem. Hakan ni ka season. Arpeu ngut, arpeu jur ngonong. Tian rei ngai in ba ala dei ban ngia. Ju si kaju hapen le dan rei abang iya kejing kemen joki kejing sedang joki kejing kesem ngaso kemen lakat pratarik lo saduan biang kasihnya tho bater bunai Februari lele jan boro kisngi pi te kat nung iso kemen banyu iya kejing kemen joki nong lait kurem bat kabu kejing keliangi habangi wan banlong ki kun kistang thalik kadai kejing wan sya kejing kenti kurem hatungi kemen hatungi suhun, hatungi snow, bah kata ngiyok mat, ya kata kawan, kabau Jisu lah ayangi, udang ai, ya ke ai kabau hatam, omde tang mensua kabau hatam, rehaduk mentaru, kaju kawan kabau bangtam, tongin sautu ya kini, bar nginang songshit, nginang ajing kemen, nginang ajing kemen lem, ya ki weiru, enero ya Jisu Kristus. Sungguh bahagia ni yang Shim ke number lai spa riway lai riway
hai shau bleu pa bon ai ki jin kam jengi un ai yu Jisu un ai ka Maria un ai ki apostol ha ka jing em ka jengi bangin dubla ban em ya ka jing em Kristan ka bakmen I duai na kapantao pa bakhoj Pope Francis, I Archbishop Victor Lingdo, ki Lingdo sok belai, ki reuniam, yagi katekis bat kinong yalam baro, pedin bat yalam yaki ban syakri tang yame, bat ban syarai upai jong me daga jing sitram, ka jing syok pang bat jing ru belai, ngi kerpat yame kutrai, Ni duai ru na kabanta ka chong suk chong san ha kisnong ki thau jongi to yalam to pensai jing mut ya kinong sinsyar bakandon ka jing sinsyar hok bat tip breu tip blai ni kerpat ya me ko try na kabanta ki long ying long sam kristan ni duai bakandon ka suk ka san ka jing e ba jing teli ka jing ya seu thu jing mut bat ka jing ej baskam I kerpat ya me ko try na kabanta ki papang bat ki basitom ni duai to isnei bat pengkhia ya ki da kamon jong me bat ya ki jing syam ya ki basam jinjar to pentengan bat to serput serpai ya ki ni kerpat ya me ko try na kabanta ki khon samla ni duai to pendap ya ki daw mensem jing ya teli jing kit kli jing kongu ba jing sneuret ni gerpat ya me ko try ni duai bangi baro ki yo benta hakane ka jing knyayu kharis nin long ki sakhi ban pembana syak prathai da ka jing ngej ba jing shania scam ya ka jing kraw ka jing ej jing sbon ba jing isnai jong me ni gerpat ya me ko try Ipani kini baro hakerteng matiang Jisu Kristus utrai jongi. Amen. Te hagani gepor nga kerpat ipi ki balapan kre yo so nangkong pin sno baban wan chane kanang ban kerku kerdo kerpang ipi beri kicing ai ki jong pi. Oblay jagan ran kedong buk nong tau. Melai ke hukum yo kun ban riu ban long siem ban long kan ran. Halo kilai peu jing tau. Bad ban kamai ye ke hok kasot. Tu pei ken ye kini ki kun ki chang mi. Ki bada ka sep ke jongki. Ki lalum shi banta. Na ka yo ka kot ke jongki. Ka kamai ke ji ke jongki. Ka nong bat ka tulob jongki. Ban terua. Naga bentaki kam ke jong me haga balang ke jong me doker khu kerdo ikini kijing terwa aingu koma meleker khu ye kijing terwa jong abel ban melayaro ye kijing ai ke basida jong ke riu kentei haga temple to kinang man baha man biat kini kinong ai baro kinang koi kinang kia kinang roy kinang dap kinang pahu kinang pahai
Bakin light nakama kasuir ka klam ka ngo. Bad kajing snew, kajing smek baharukam kiba ap thap yaki. Ipane kani dau Chris utrai jangi. Amen. Shim ka number lai spa Riu Hupra. Lai Riu Pra. Duai go para bagai jingknya janga berjengpi kan long bapriang hun au play pa berdun bor baro To try them jingknya nak jingkpi nak minta jingkro from tu ai hangi ko try ngi garpat bangin belong ki babet ban syem mentah kani kijing maya namar kata sin bangi pen mentah ya kani kijing kinya lapan dapura ya ka kam jong kijing suspa jongi dau kres utrai jongi amen utrai udon rengkat bat pi O kentiu yala ki donon O ngini ai ngui au trai kan radu blei jongi ai shong ho akade da shisha kalong ba shong ho ba badai kadai ti ko jingi ba jimpne mingi aman la kapor ke jaka ba ngoi me ko kan rat ko pa bu khoi ko blei ben bor bad bam chu ko namar ngiteba kadai ka buram ba krau jong me ba melawan ya rap yang i ki breu ba ya da ke jinglong blei jong me kata hadu ba mela saindur baya kejing penklan yang i kanwan na kejing long bayap jongi leng bau trai jongi u Jesus Christ leng ba jong u kakan hun jongi angel kamane ke buram ke jome baga kemen na kamat jome junom tuai bagi sur ke jengi ru ngi duai bagi ni so bat ki bayar wai lang da ka jing kemen
kad bangi pen benar Shisha melong bukuit kutrai tamay jokijing kuit baron namar kata ngigerpat yame penkuit pengentang igini ijin terwa kecungi da kebapa yu mensim jong me kum ka umjer halor jongki bakindu pelalong yangi kamet berkasnam jong utrai jongi u Jesu Christ agapor baladina yu badala kamon sngauba ulah pediang ke jing syai shitom ulah syem ya ukpu pada kebaingu yeme ulah kedia u berulah ai halagi senran uong to syem batu bam nakane pi baro namar kane kalong ka met jonga ya ka ba NIT na ka benta jongpi Haga jugurkom nalayabam ula syeme ka kuri pada kebaingu biang yeme ula ay ka halaki senran uong to syem batu di nagane pibaro namar kane kalong ka kuri jong asnam jonga jong jutang matamai bat bam jukut ya ka ban panme na ka banta jong pi ban ka banta ki babun ya ka ban ma pi ki pom to le ye kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajingen Angi bam yune upu Angi dena kane kakuri Ngi pen bna kajing yap jong me kutra Namar kata ngi kipa mentai ke jing ya ba ke jing mi pat jong u ngi terwa me ko trai yuk pu jong ke jing em ba ka khuri jong ke jing pan em ngi dai ngo idem namar melanyeu ngi ki babet ban yeng khamat jong me bat ban syakri me da ka bas ngauret ngi kerpat me bangi ki bayo benta hakamet ba ka snam u kres ngin long ba peniat li ka we dau men sim ba koi dukan mau ko trai ka balang ke jong me ka bala priang satlak perthei penjanaya ka hakijing iye rengkat bur Francis pabuku jengi Victor lengdo bishop jengi badbaro kilingdo tukan maulem ru ikin men ki para shenrang berkentei ki bala yothia daga bakar men ya ka jingmi pan de baro ki bala khatno ka jing isnei ki jingmi tu pdiang ki sha ka jing shai ka khmat jongmi to isnei yengi baro ni gerpat yemi pelajingi nakama kasir nak jing sniu jing sme abaro kanang barengkat barkamaria thai suti bakoi ka kme jong ublei Joseph bakoi du kurim jongka ki apostol bakoi bat baro ki du koi ki bala pans ngau bahai me pateng la pateng ngindup long ki babet ban yo bentalem ha ka jing em bam jukut bat bangin ya ro bat pendon burom me
đầu khuôn trong mê u Giêsu Christ da u lam bat u bat hau kan long me u bleu pa beden bor ha ka jing long ka wei trong u man sim ba khoi baro ka buram me ka jing ro chunom la chunom kumbal hukum ngi daw nong panem bat kumbal hikai ngi dekat tien blei ngi not ban ong kuk pa jongi uba habneng kan long ka bukhui ka kerteng ka jongme kan wan ka hima jongme kan long ka mon jongme ha ka khandeu kumba habneng to ai ngi menta ka jing bam jongi ka bahala ka sngi batu map yengi yeke ringkang jongi kumbangi rungi map yeke bale sniu yengi bat wat yalam yengi sya ka jing penshoy Henry to pelai jengi na ka basniu pelai yengi kutrai ne ka jing sniu baro ha ka jing sebon ka jeme ai jing sub jing sai ne ki sngi jongi kenang bada ka jing rap ka jing snei ka jeme in light barabo na ka pop ngin yo ka jing da na ka jing jar baro kan ngina abat kermen ya ka jing wan pat unong pen em jongi u Jesu Christ mar ka jongme long ka hima ka jongme ka bor berkaburam junom la junom Trai Yesus Kristus melong aki apostol jangme kajing su ngai na bat phi kajing su jang nga ai phi wat pe ipop yasang kajing telot briu kajingi enai to pe kajing ngai bas khem jang balang ka jangme patu ai ka badangi wei pe wei ya kajing suk ba kajing long shitali ka wei kat kum kamon jangme ma meu ba em ma du basun sha junam la junam amen jing suk utrai kan don brobor ringkat bat phi Tuanya terwai ke jing suk iwei ha iwei pat. Kami Yesus Kristus kunang berot jangublay ubakit no agi pop ka pertay suk mangi badan bok man syakhot syakani gijing kawai jangu kun lang berot kukun ran ngam syong hok man rung po ka yeng janga an rei syu ong tal ka ktien man siem janga kan sakyai
Shim ke number R spa arpo R not. Bukan rahat bi basubun babha kublai shibun nakabanta ke ji bakrau ke jangmi ha ke ba mela besai ngi dala ke jong kamet dala ke jong kasnam ya rabingi bangin sautu ke jing koridor je ke jing ai ke jangmi kuma kita ki briu ki ba ayo ma di kata ke jing kemen ha ka jing kawai kan dikurem hakana ngiru ngiyo ma de kan keju ke jing kemen kan rabi it ba me ai ya ledi hangi ke jing bam ke bakrasoi ke jing embam jukun ngiro eme gu jisu ngisngongu eme gu jisu ipanan buram eme gu jisu kublai shibon ku jisu ke jing berbena Yen sabeteng ia gani ke jinglum ya usok nengkong hadu bakut jong benai march ti ya ke jingmi nang ni en sapun kam haban penbha bat ai rong ya ka sabi hall snobha ban long ki basbun lakme lenti ya baro di bala imnong bakin terwa ya kanong shisngi jongki ha usok nongkong nagabanta ka synodal consultation process ha cathedral parish ki member jong ka parish pastoral council kinlong ka parish synodal team bad baki deiru bandon lang hagi consultation ke bansalong katkum ki block Hakis ngi utrai jong Februari siteng sngi katkum ke jimpen bej haka khatlai tarik jong Februari ke di blok A haka arpeu tarik ke blok B haka arpeu nyau tarik di ke blok Malki misalong apo hall Bianchi hall Til aibor yaki nangkit kam jungi blog ban khot yaki nang shimanta hakani ka consultation seminar. Kuman pentep ipi bagada snem arhajar arpulai kasadon kasinot bakrau jongi bishop harum
Ti ya kan ni day tang ki bishop ki ban rai le ki ban ai jingmut han rai ma phi pai ba ro phi don ka ban ta ka bakrau la phi do yo ki ke bom itanat ka balang phi la ban wan ka ni seminar ki ban khot ha ka bedai jong ka blok la phi ki bi itanat ro wan ong kan ni itanat ti la khot ya por khot wai ki tu ki bom juan ni mani ro ngi kwa ban yo ya ka jing ai jingmut ti kata ka long ka jing thmu ba bu khoi ban ya chadu cha grassroots level ki ong hadu cha try ba wat ki wei ki ba bom dei catholic ro ki balai ki wei ki jaj nyam jaj balang ngi ngap ki ye ki ai jimut jong ki wat ki tu ki bala em ye ki em klem rain ro ye ki tur ngi ngap ti shisha ka balang ka dei ban mi ka sur jong pai ba bat kumno ban pan ba shushu ye ka balang kata kalong ke jitmu jong Pope Francis di hakini consultation ke bal jia basim mentari ki blok kat kum ki blok ngi kwa ban yo kata ngap sim ke report nang tu ngi sa ai ka diocese na ka diocese pat ki sapha sya ka north east team ka sapha sya ka team jong ke India bro ka way kan pha ha ka ni ke be day bat ka Asia ada ke Asia borok wei sapa spo Rom ya kini kikan kini kijing ajumot ti kalong badun kamba ti sngobha pidon la kanu pila ban chu tho ru pila ban penpoi kita kijing tho haka office jo Paris priest ngila ban shim la pila ban wan nam ta kanika seminar ru lene kanika consultation pila ban ai kijing shim jong phi ji ajumot jo phi lengbau Paris priest balong kum ukli jong kanika Paris Synodal Team hapo ka Paris jungi. Kesadon kijing lang pai ba jong ka seng rang ba ha ka sengi utrai ka basawan ar pulai terik. Panlong ha kamra jong ka seng tang shuai ka mas baar. To tip me pi baro ba u McDonald Kongwir na lower nong rimau lai kra bat ka Julian Mary Fancon na wa ding ling ba Leonardo Sungo na mau bena pomlakrai bat kala subon Fatima Senrem na nong kenri layung kra kimot de kijing isne kijong blay ban shim ya ka sakramen jing kan tiu kurem tila don kanu kadau bakini kim dei ban ya poi kha ngi kan tu ye phi ban pentep no yang ngi kham kloi ngai kublai ka saing kri choir kublai shibon ka sen ban kong pila ruai kijing ruai ki ba pai ba ki ruai lang kan nong iso tenat bat ngaso tenat banyo phi shwa phin wan ka jing ruai phi la ya duai lang ti shisha bar khot ki koyar ki de ban long ru ki kan hun duai om nei ta ki hun ruai blen kar khu kar do phi ya ka jing ya ka jing don ban ta jing phi ban pan shong shit shu ya ki mas hapo ka pares ki jungi melapan krek kami kawai akmat janga bat katnu ke jing koridor ke khuri ke bapen jasliang yanga tu ngini aduai tu the hangi ko trai yo man sim jong ke jing ke jong me bada ke jing spon ke jong me tu penlong gitu ke ba mela besar hun da wei ukpu na beneng baganya long ka wei jing mot ka wei jing ka donut dau kres utrai jongi amen utrai udon rengkat bat pi blay badan bor baro ukpa madu kon madu mensim bakut on kerku ya pi tolai so kamas kalawai ngi
ngeo ya uble ngin penkut no namarba kala kamslem da kaba ngi ong kaburam kan lo kba badu kun badu mensim bakoi Kodonu kita mujisu, Maria kena rap Kristan, ha ketenguk pa, berukun, beru mensim bakun. Amen. Shim the number South Park Dive